khubor kiba bniah. U Myntri ka tnat pule puthi u Bah Lahkmen Rymbui u la kular ïa ki nonghikai ba ïakhih pyrshah ba yn map ïa ka rta jong ki khnang ba kin lah ban ïakhun ïa ka Meghalaya Teacher Eligibility Test, MTET. Haba shim khia ïa ka jingpyndonkam ïa ki tear gas, u Myntri ka tnat kam poh ïing u la pan ïa ka kaiphod na ki bor synshar district ïa kaei kaba la jia. La pynjari ïa ka section 144 CrPC bad ym shym la shah ïa ki ban tur shakhmat, kumta la pan ïa ka kaiphod bad dei ban leh kumta, ong u Lahkmen Rymbui. Ha kajuh ka por, ki nonghikai ba shu thung shipor kim shym la hun satia ïa ka jingïakynduh bad u Myntri ka tnat pule puthi bad ki la rai ban bteng ïa ka jingïakhih pyrshah. The contractual teachers have met me several times since 2015. And that time, I make ample clear that TET is a reality. So kindly, kindly prepare for TET because it is a reality now, because Section 23 of RTE Act has specified that appointment of the teachers for elementary education is as per norm prescribed by regulatory authority, that is NCTE. So NCTE has prescribed. Ka Khasi Jaintia Church Leaders